Kubor nakaslem jong nongsan Hima. Unong ai kdian kaseng VPP u Dr. Batskhem merbo ula therting ya sembut menteri rangba kajala uba Prestone tensong halor kajingkran jong u kabauong kinong yalam kaseng VPP kila le ayu ban pensisha baki jat ban riu uba Batskhem ula keno ba sembut menteri rangba usyukran kat shabalap Batskhem ha kaba ula ong baka jingkran jong u kam ikop syu bakan mi nakasyentur uriu rangba. Dena kajing alam jong pi kum menteri ubala rim tam kaba penlong ya kajala bakan hiar na kikerdan ki bakham shalor syaki kerdan ki bakham syapo hakaliang kajing duk laong uba Batskhem syu ula ong ru bakaseng dalile kanom Pdiang ya u Lada u Kwah ban wan Rung bat ka VPP haba jubab ya kajing keli uba Prestone ban pen ishwa ya ka blueprint kalawe jong kaseng VPP ula ong baka blueprint jong kaseng VPP kade ban penen kam hok ya kapisa jong upat ba. Long ka basong perla si bune hambang ayos ngau itu kecing kren jong Deputy Chief Minister jong ke Meghalaya ubong ba ki MLA jong ke VPP dan ki nong yalam jong ke VPP ki la le ayu ban pensisha ya kajing jai bil rio kawai ke banga Kwah balong hangini kalong ba ka VPP kam don kam ban pensisha ya ka jingi jai ben re gu jongi ha ka NPP lani ha u Deputy Chief Minister ni pensha si ki pai ba ki le kita ki nong bishar bat ki le maki ki ba ai ka jingkershan ni ka jing bomkershan yangi habangi ong bangi ijat ben riu ni dai man kan ma wa ka jingi jat ben riu ka thau ya ka jing le ba ya ka benta ka bangi dai ben le na ka benta ka jing ben toy jong ki imlang ka salang kham tam e ka jing ben toy na ka benta ki briu ki berit ki baria ki bomdon kata ka power dan ka bor haga jing chuki ladangi la ban wanra ya ka jing bah lingba kata ka commitment ka jungi sya ka imlang salang la kalong hakanu kono kaliang la kalong hakanu kono ka pinta ladangi bat ya kanu kono position lu kata ka de jing jat ben real but ni kum ka kinong yalam jong Voice of the People Party kay ka bangila le kalong habang yu i ka jing o jing nam jong ki pai ba habang yu i ya ka jing sin shar don bor bat ka jing sin shar ba bam sap jong ka ni ka sarkar ha kitu kisnem nadu ha arjar khat ra ba terter ka sin jam bangila shim kalong bangi day man le ai nang ba ki pai ba kinom ngat ha saja ile shim yagarai ban seng ya ka Voice of the People Party da ka jingkit kle ban ya dai ki pai ba na ka sinshar thambor na ka sinshar donbor na ka jing sinshar ba bamsap na ka jing sinshar ka bomdon ka jingit kle na ka bantau pai ba kata ka dei ka contribution jong ka Voice of the People Party ni ai ka jingkermen ha ka imlang asalang ha ba kam don shu ka jingkermen kalau do ka jingkermen ha ki pai ba jong ka jila ba ka politics ka de ka kam ka ba baro khoi ki breu i kumba ki la do ka jingkermen ba ka politics ka de ka politics ka ba ka politics ka de na ka benta ka jimin to ilang jong upai ba ubabon balang hoi kadai si shahi by Deputy Chief Minister unom sung thu ya kata ka minsim idri ya ta ka minsim ijat bin riu namar ba ulakren padia kat shabalap kat shabashem ka ba ikop shu bakan mi naga shentur jong uriu rang ba banong baka politics kadai ka kam ban pinbi yaki pai ba man ka san snem
bot udah kemen bagi pai ba ki ngop man ka san snem but ubanong ba ni ai ke jing mentoi tangi ki babu tingi but ke jingkren ke ba bun ki ba ni i ba keno i ki pai ba dei ma ki ba pha bam sap ya ki nong yalam ba ki nong yalam ki bam sap nak bentau pai ba kene ke jingkren ke pen i sisa ba kum urang ba don kata kecingit kli nak benta kabah kamiat jong kim lang kasara kito kikintin kamdei baki shumi kimi na gadonut kami na ka jingmut ka jing perkhat ka jong ubreu ubale yaka nata kada wa kerpan ya deputy chief minister ban kala ka bamut ban ino ya kam tu ka kom perkhat tangbangan ong yepi ka voice of the people party kan Pdiang yepi tapi Kwah ban wan syaka party jong yu ngadap da jing lingok bakrau ban yu ba u deputy chief minister ukli ya ki MLA jong ka VPP philasna kan utli ki surok kan kilometer ki surok kan utli ki hospital ni la tei kani ka jingkli kapan pau ya kata ka bor perkhat jong u deputy chief minister ka ba penishai ba pat sngu thu ya ka rukom senchar ka khara manu bade penshna surok hatu de ki MLA hatu de ki liang persya ngan penyarap lem ya u deputy chief minister lada pat sngu thu minister ubadai pet ubahapan pentikana bangi kumkinong sungshunong batkan thup lang yang ki leader jong ka BPP batkan thup lang ya MLA ki MLA jong ka BPP ni don ka hok ban yo ya surok naphi ubadai upadi minister phikade ka kamram ko jong phi ban shna ya ki surok ki babha Bade da ka daw jong ka jing telot ka jong phi ba phimla ban shna ek surok ni hab ban mat ya ki surok ki ba khoro ki ba khoram ki ba penjat ki kali gi jongi ki pai ba ki mat ya ka jing tenja ya karpat ya phi kumu deputy chief minister banom keren ya kini ki kintin syaki media banom pulut bor ya ki pai ba ban sngap ya ki kintin ki ba betador di jongpi khele tresitom kum u PWD minister lei kum minister ban kentiu ya ka jela ka jangi nga ngadang la ban li sim ka kam risir risniang ban ya ka balong minister nada kata ngakerpat ipi kum deputy chief minister ba wat community ba ngi kum ka VPP in Pdiang yepi haba pi klis pang ka blueprint jong ka VPP na ka benta ka roi ka par jong ka jela enong yepi tangan ni ka wei ka blueprint jong ka VPP ka long pasai pat kata ka long ba ngin pindon kam hop ya ka pisa jong upai ba we will accountably responsibly and efficiently make use of the public money for public good. Kata ka dekat hong jong ka BPP. Baranong ngi lada Pdiang Kwah ika bantip ka gijing thu jong ka BPP. Khelet puli ya ka manifesto jong ka BPP ka bangila si ki pai ba house nam ajar pula ka por bangile ya ka MLA election. Baranong ngi ka wei ba Lada Kwah bagi jela ka jongi kan kiu tresitom 3 minut ai bagi department ai bagi kini sarkar jong phi kan penulong ya ke jing trang jong pai ba henry ngan tip ya ta ka wei ka long ba kan than ya phi kum ba phi long ba politics ke dia kam ban pen big breu ka politics ban bam sap na baro phiong phi kan noi pai ba udeu pai ba ubahikai ben bam sap ba habengi bam sap ni bam sap na kam tau pai ba
nom la ban nong kita ki breu ki bas ai ka jing tin shar ka balai na ka jing bam sap ka wei ka ba nya kwa ba nong hi la da phem pat tip ba ka ni ka sarkar ka jong phi ka long ba bam sap khelet puli ya ki tu ki court proceedings ki badon ha ka me ka high court ngana tang ka wei shwa kata ka long ha be dai ba ka illegal mining and illegal transportation of coal. That is the biggest scam. But what the High Court ka have ban pass yaki order naga way kapor shaka way kapor. But ganong ipi kelet puli yaki tu ki newspaper reports kaba latho shapang ki kambam sap kiba ka sarkar ka jumpi kala le ba kala tap email ban nom pen pau shaki pai ba ling ba kata ka jing form ko jumpi ya kita ki committee la nai ki commission of inquiry kumbala kan don ki ba kan no ka kot khubor ba la thung ye ki commission of inquiry tang ban dep om man chi sha ban ti ya ki kambam sap ha ke jala ka jumpi the minister Lada P8 ye ke jai pen riu Lada P8 ye ke jela Lada P8 ye ki pai ba ke shong to office pet bagi surok bakin long ki babha bagi pai ba kin yo ye ki surok ki babya hele repair ki surok ki bajot ki basni ka ba phla ka long ba bakim don shu ka jing le rai bagi pai ba ke haban le shaka yeng ka sheri na ka benta ka jing sniu jong surok na mala da tho chi thi shakiri mat le ut inam shakiri mat kam don shu ka ta ka jing sum snei ki pai ba hakini ki snem na garu hills na chante hills ki brave ki haban le file the public interest litigation sha ka megalia high court na ka benta ki surok. But nga kwaru ban yathu ya u deputy chief minister baka kam manishna ya ki hospital ya ki dispensary ka de ka kam jong ka health minister menta ya ka ni ka health department labat da ka kong ampri ka ba phiong ba kan let mi khmat yang ni sedali ka medical college ka bangela ya sngo natu menshwa hatu menta hindai kine ki medical college kimpat urlong hadu mentaru yang karpat ipi deputy chief minister shwa penkli jingkli ya ka BPP perkhat arsin laisin kuma PP sai ongi hiwe perkhat arsin laisin shwa ban kren khilai perkhat shwa pen kren yakini hikente. But ya kwa banong ba ka voice of the people party ka penrem juri phi na marba fidei ubri ubladon ha sarkar natu kisnem arajar shaneng arajar la arajar sa shaneng piladon benta ba sarkar pilalong unong mikmat ubodon benta bat ka sarkar pilalong ubentri la bon snem pilabat yashi bon ki department hindai ngasusi kalong ba dei halor ka jingalam ga jongpi kum ubentri ubala slem tam hagan ga jela ga jongi baga jela ga jongi ka hap hagi kerdan hagi babun kiliang Pims ngule ran baka jala ka jongi hapo ka jingalam jo ka sarkar ka jong phina ka we ka por sha ka we ka por ka hap nagi kerdan ki ba kham sha jrong sha ki kerdan ki ba kham sha po ha ka jingduk menna ki ni kisnem ka megalia kadang do abat ita kerdan ka basan lagi baduk tam ban mentau snem klabat ya kerdan ka balai bat lanu pin kentiu pat ya ke jala ka jogi
na baro khoi ki minister na baro khoi ki politician ki badon na ka jala ka jungi ubri ubadai ban shim ka jingit kli ka ba kraw tam ya ka jinglong ka jingman chong ka jala ka jungi an ong ye phi ba phi dei ma phi om don weiru u minister u bai layo Batskhem ya ka jinglong minister like na phi but kan ni ka jing hap chong ka jala ki ba pon kiliang langi khen ka jing pak puli ka dang le ngi khen ya ka kot ka khya ngi khen ya ka yo ka kot ngi khen ki we kiliang ru dei ma phi ban ha ban shim ka jing kit kle ka ba kra